maya ban ïakren ïa ki nongïalam, ban ïaid ryngkat bad kiwei kiwei ki nongïalam naduh ba ka dang khynnah. Ka la long kawei na ki ïing kiba nga ïohi shisha ba i da khuslai kumno ban ïoh ka light, kumno ban ïoh ka um, kumno ba ki dang ki skul, kumno ban dang ki college. Nga ïohi ka jingkhuslai ka jong i pa ka long ban kyntiew ïa ki khynnah, ban kyntiew ki samla na ka shnong bad na ka thaiñ. Hynrei ïa nga dei hi ka long kaba sngewsih haduh katta katta ba ngan shim bynta ha kita ki kam namar ba lehse ka por kam pat dei, ka por kam pat dei. Hynrei ha ka jingïalam kaba phylla ka jong U Blei ka la mih kane ka seng Voice of the People Party. Bad dei na ka bynta kane ka seng kaba nga la peit bad nga la ïit bad nga la pynshong nongrim ïa la ka jong na ka jingim. Ong i mat dei hangne lada ngi ruh ngin ïoh ban ïatrei lem, ban ïatrei lem kumba ngi ki bun kiwei ruh ba angnud ban kyntiew ïa la ka shnong, ban kyntiew ïa la ka ri bad ka jaitbynriew. Bad nga la sngew ïahap ïa kane ka mat treikam lane kata ka ideology lane kita ki nongrim jong kane ka party. Bad kumta nga la pynïasnoh ïa lade, nga la tyrwa ïa lade haba nga pule, haba nga puson ïa ki rukom treikam ka jong kane ka party, kumta nga ong kane ka la dei ka lad ïa ngi ruh. Kum ïa nga bad ïa ngi lang kiwei kiwei ruh kiba kwah ban kyntiew ïa kane ka thaiñ, ka shnong, ka ri bad kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Kumta haba nga la pynïasnoh ïa lade ïa kane ka Voice of the People Party, kawei ka mat kaba kongsan tam kaba nga sngew ïahap bad ka long kata ka clean politics lane kata ka synshar ka khadar kaba pynshong nongrim ha ka khuid ha ka suba ban ïaleh pyrshah ïa kino kino ki jingbanbeiñ, ïa kino kino ki jingthombor ïa ki briew la ki long kiba rit lane ïano ïano ruh. Ka jingpyrshang jong ka party, ka thong jong ka party ka long ban wanrah ïa ki jingryngkat, ban wanrah ïa ki jingryngkat para briew ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Khlem da shah shiliang ïa u duk ne ïa u suk, ïa uba bieit ne ïa u bym don ka jingnang jingstad. Hynrei baroh ngi don la ka jong ka dor bad ngi long ki jingthaw kiba kordor. Ka dei kane kaba khring ïa nga ba la pynïasoh ïa lade sha kane ka party. Ynda ba nga la pynïasoh ïa lade kane ka party, nga la apply ticket na kane ka Pariong Mawthadraishan constituency. Bad ka thong ka long ba ym dei eh ban ïoh ka ticket, hynrei ngi kwah ban ïa kit lang, ban ïa kyrshan lang ha ka kam kumno ban kyntiew ïa ka synshar ka khadar kaba khuid kaba suba. Hynrei kaba kongsan nga ruh nga la ong ki nongïalam, lada don ki rangbah lane kiwei pat kiba kham lah ban trei, sngewbha, nga lei nga shu tyrwa ïa lade hynrei nga shu kwah tang ban kyrshan. Te hynrei katno ngi sngewtynnat bad ngi dap da ka jingsngewkmen ba i Bah Powell i ruh i la kloi ban aiti ïa lade ban wan shakhmat ban apply kum u kyrtong bad ban ïeng na ka bynta kane ka thaiñ ka jong ngi kum u kyrtong jong ka Voice of the People Party. Bad ka la pynhun ïa ki nongïalam, ka la pynhun ïa ngi ruh. Ai khublei Bah Rishan ruh, i don Bah Rishan nangta na Langtor Tibah ruh, i don i ruh iba apply ticket lang bad ngi. Kumta ma i ruh da ka jingkmen, ma nga ma i, i da kmen i ong ngin kyrshan met bad mynsiem, buit bad bor ïa u candidate jong ngi. Namar ngi long kawei, ka jingïalong kawei ka long ka bor. Bad kawei ka jingmut ngi ju leit kylleng kylleng ba ngin pynsngewthuh ïa ki para shnong ki jong ngi, ïa ki para nongshong shnong, ki samla, ki kynthei, ki rangbah. Kane ka jong U Blei, hangtei ha Balang Kynshi. Ngi ruh ngi dei kiwei kiba don ka jingkit kaba khia. Nongrim jong ka party ki pynïeit ïa ngi, ki pynsngew. Liang khmat khlem da ai kata kaba kham shajrong ïa kita. Hynrei baroh ngi long ïa ryngkat. Kumta ngi dap da ka jingsngewkmen. Ngan ïathuh ïa phi, haba ngi leit hangtei ha Laitkor, ha ki meeting ki jong ngi hangtei ha Laitkor, Kano ka jingsngew ïakynduh namar balei ka thong ïa baroh ka long beit ba ngin kyntiew, ba ngin ïaryngkat lang, ba ngin ïabit, ba ngin ïabiang lang. Hynrei lada ym dei kumta, kane ka thong, kane ka Voice of People Party kan ym jop ïa ki dohnud ki jong ki para ri ki jong ngi. Hynrei dei kane ka nongrim kaba dap na ka jingïeit, kaba dap na ka jingsngewkhia, ka mynsiem jong ki nongïalam ki Khasi ba ïar jong ngi, kaba pynlong ïa ka jingsngew ka jong ba kane ka party kam dei jong no jong no, ka dei jong nga bad ka dei ka jong phi. Ba kane ka party ngan ïathuh ïa phi, ngim shym la thaw kita ki unit, ngim shym la thaw kita ki circle, ngim shym la thaw kita ki zone lane kita ki area kiba pher ba pher. Namar balei ngi la pyrkhat ïa kane, ki nongïalam ki ong ba ki nongshong shnong ki jong ngi kiba don ki jingïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, kiba don ki jingïeit ïa ka party, kiba trei ban kyntiew lang ïa ngi ba ngin ïaryngkat lang, ma ki ki long ki trai. Baroh ngi long ki members, baroh ngi long ki dkhot jong ka Voice of the People Party. Ki long trai ma phi. Ki long kumjuh. Nga ïeng hangne ym dei ba nga kham stad ma nga, ym dei ba nga kham nang ma nga. Ngi don la la ki jong ki jingai. Nga nang ban kren khyndiat khynsoit, ngam da dei ka briew nga nang ban kren. Hynrei ka mynsiem kaba shlei, ka jingïeit ïa la ki jong ki briew, ka jingïeit ïa la ka jong ka shnong, ka pynlait ïa nga, ka pynlah ïa nga ruh ba ngan kren. Hynrei kam mut pat ba nga kham stad, ba nga kham nang. Ma phi, phi don la ka jong ka dor, phi, phi don la ka jong ka sap, phi, phi don la ki jinglong ki ba ka Voice of the People Party kan ym lah ban ïeng rasong, kan ym lah ban jop. Nga wer nga khot ïa phi ki nongshong shnong kiba ïeit jong ka shnong Rngiekseh, ba phin sngewbha ban shim ïa kane ka lad ka kabu sa shisien, ba phin kyrshan ïa kane ka party. Nga kwah ban pynshai ïa phi kawei. Lada phi lah ban kylli ha ka mynsiem ka jong phi, lane phi lah ban don ha ka jingmut, lane ngam tip, hynrei nga shu pyrkhat ma nga. Kane ka synshar ka khadar kaba khuid ka la sdang na kane ka shnong, na kine ki thaiñ ki jong ngi, naduh ka por ka jong i Ma Ïeit Hoping. Te balei kein kine ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, lane balei kein kine ki party prah ba de, ha, kim kren, kim ïeng na ka bynta ka party sing, phi lah ban kylli lehse kumta. Hynrei ngan ong ïa phi, hooid ngi burom, ngi da sngewnguh eh ïa i Ma Ïeit Hoping, ngi da sngewnguh haduh katta katta ïa i, namar i la long uwei u rangbah, u khlawait ka ri, uba ïeng na ka bynta ym tang na ka bynta ka Hima Mawiang ka jong ngi, ym tang na ka bynta ka Pariong constituency ka jong ngi, hynrei u la long ma u uwei na ki rangbah jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Bad dei ma i shisha iba la ïa hikai ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid kaba suba, khlem da don kano kano ka jingpynbieit da ka pisa lane da kano kano ka jingkhlong ïano ïano, hynrei ka dei ka jingïeit, bad kata ka jingïeit ha mynsiem jong i ba ka ri kan ïoh la ka jong ka jinglaitluid, kan ïoh ïa la ka jong ka jylla kaba pura ban laitluid na kata ka hima Assam, ïa kata ka jylla Assam. Hynrei kata ki nongrim ki jong i ngi burom, ki jingleh ki jong i ngi burom. Hynrei katba nang ïaid ki sngi, ngam donkam ban da batai, ki jingkylla jong ka jingim ki lah ban don. Ngim lah ban neh kumjuh. Ngan ai ïa phi kawei ka nuksa. Ha? Lada i ba ïeit jong nga i la leit noh la slem bah hooid. I don ki masi, 50 tylli, 100 tylli i don. Kam mut ba ngam burom sha i ba ngam ri masi shuh. Hynrei ba ngin leit ban die ta ka masi jong i kaba myndai te ngim lah shuh. Ba ngin khem dud na kata ka masi ngim ïoh shuh. Hynrei ka mut pat ba ngi la kyntait noh ïa ka jinglong, ïa ka burom ka jong i. Ngi burom hynrei ngi hap ban pynkylla ïa ka rukom treikam ka jong ngi. Ngi la hap leit da ki skul, ngi la trei ki office, lane ngi la khaïi, ngi la pateng, kata ka mut ba ngim burom shuh ïa i paid jong ngi. Ngi burom ïa i, ngi kheiñ kor, hynrei ka jingkynongrim kaba i hikai ïa ngi, ngi long kumne kumba ngi long mynta. Kajuh hi, ngi burom ïa i Maya Hoping, Bah Hoping Stone Lyngdoh, baroh ki tip ïa kata, hynrei ngi burom ïa i, ngi kheiñ kor ïa i, hynrei ka rukom treikam mynta ngi ai noh da kane ka sur ka jong paidbah, da kawei ka jingmut ha ki nongrim jong kata ka politics kaba khuid, lane ka synshar khadar kaba khuid, kaba suba khlem da ñiew sha ka khmat ïano ïano. Ha kano ka rukom ngi lah ban ong ba kane ka synshar ka khadar ka long kaba khuid lane ka bym khuid? Kawei ka long, haba kano kano ka kam, kano kano ka kam kaba ngi trei ha kane ka pyrthei, ka donkam ïa ka pisa, ka donkam ïa ka rei ka par, ka donkam, hynrei kata ka pisa kaba wan na ka sorkar, kata ka development lane kita ki project kiba ngi donkam ban pyntreikam ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Kane ka Voice of the People Party ka kwah ba ka hok ka jong ki nongshong shnong baroh kin da ïoh hok. Kam dei ba kata ka project ka development lyngba ka pisa ka pilai kaba wan na ka state nangtei, na ka sorkar jylla lane kaba wan na ka central nangtei na India, ba kan shu hoit noh ha lynti syngkien, ba kan sa poi tang kaba tam tang kaba lait ha ki shnong ki jong ngi. Ngim donkam ban pynkyllaiñ ïa kita ki lynti ki jong ngi. Ka party Prah ka kwah ba kita ki kin ym ïoh. Shu ai nuksa khyndiat. Kiba trei contract ki dei ban don ka jingïohnong. Kiba trei supply ki dei ban don ka jingïohnong. Ka mut tang namar ba, oh, la wan ka party Prah, na supply ruh ym don jingïohnong shuh khyndiat ruh. Ki khun jong kita ki supplier kin bam dei. Ki nongtrei contract kin don jingïohnong shuh khyndiat shuh kin bam dei. Ngim ong ïa kata, ka don la ka bynta uba trei u dei ban ïoh. Hynrei un ïoh. Ki skul ki jong ngi ha ki nongkyndong, ka don ka jingsngewkhia kaba khraw. Ki don ki skul kim biang, kim biang ki nonghikai, ki tulop kim biang, ka rukom ka building kam biang. Kine kiei kiei baroh ka ktah ïa ki ïing ki sem ki jong ngi. Lada ki khun ki jong ngi kim ïoh ki jinghikai kiba biang, lada ka tulop ki nonghikai, ki nonghikai science, ki nonghikai jingkheiñ kim biang, ki lah ban don ki nonghikai kiwei, hynrei lada kam biang ka tulop, ki la wad noh shawei. Ki khun jong ngi kim ïoh ïa ka jinghikai kaba biang, ka pynthait ka pynjrem ïa ki, namar kim sngewthuh, kim pass bha, kumta ki pep skul noh shiteng. Haba ki pep skul shiteng, ka wanrah ka jingkulmar jingmut ïa ki. Bad kata hi kan pynlong ïa ki ba kin poi sha ka jingkulmar, don kiba poi ba shu shang ha surok, don kiba poi ka shongkha thynnah, ki ïing ki sem ki paid ki pra, ban bylla kim nang shuh ban leh ei ei, ka don ka jingkulmar ki ïing ki sem. Kumta ngi dei ban pynkhlaiñ ïa ki skul ki jong ngi ha ki nongkyndong. Ngim dei ban ap tang ba ki khun ki jong ngi ki dei ban leit sha sor ba kin ïoh tang jinghikai kiba biang. Namar ki khynnah ki jong ngi kiba bun kiba don ha ki nongkyndong ki jong ngi. La kumno kumno, ka Voice of the People Party ngin kyrshan bad ngin trei shitom. Ngin trei shitom ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Kumno ba ngin pynheh pynsan, kumno ba ngin ïalam ïa ki ha ka jingnang ka jingstad, bad ha ka jingïeit bad ka jinglong kawei. Kawei ki kmie ki kpa, nga don ka jingsngew kitkhlieh kum ka longkmie kaba don ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka ïing ka sem. Ba ki kmie ki kpa ruh kin ym kulmar jingmut haba ki khun jong ki ki leit skul. Teng teng don ki khun kiba la biang ka jingnang ka jingstad, hynrei na wat kam ki ong ngi bym ithuh briew te ngim ïoh. Kane ka pynlynga ïa ngi ki kmie ki kpa ruh. Ka pynsngewsih ba ngin ong ïa ki khun khreh kot bha khun, khreh kot bha, ban da phi la heh phin ïoh kam. Kata lada ka don ka jingsynshar ka bym thikna, kata ka pynduh mynsiem ïa ki. Namar balei? Nga leit apply kam, ym don ba ithuh briew. Nga la mad kane ha la ka jong ka jingim ruh. Namar balei? Ngi la ïakynduh ïa ka jingeh. Ngi la ïakynduh jingeh ha ïing. Ha ka por kaba i kpa ki khun jong nga i trei ha ka kam sorkar kum uwei na ki engineer ka sorkar. Hynrei namar ba ngim lah ban shu pyndem, ban shu leit ong, ban shu leit kyrpad ïa kita kiba heh namar ba ngi ïoh ïa ka kam sorkar, haba ngi khreh kot bha, i la khreh kot, la pass ïa ka kam engineer, la pass engineer, la ïoh ïa ka kam. Hynrei namar ba ngim don kita ki briew kiba heh, kiba khraw, kiba ngi ithuh, la bret shathie sha Tura sha Garo Hills. 9, 10 snem. Kiba don ki briew kiba ithuh, tang 2 snem ki la lah ban wan noh. Tang 3 snem ki la lah ban wan noh. Ba ki ong kata ka rule jong ka sorkar ka dei ban shong 3 snem ha kawei ka jaka. Hynrei ïa ngi namar ba ngim don kita kiba heh, kiba khraw, ba khraw ba ngin ithuh, 9, 10 snem ngi hap shong sha Garo Hills. Nga ri ki khun marwei naduh dang rit. Nga pynheh pynsan ïa ki khun marwei. Kane ngam ong ba nga complain ïa ka sorkar, ngam ong ba nga pyrshah ïa ka sorkar. Hynrei nga sngewthuh ïa ka jingeh ba dei jong ngi ki briew ki nongkyndong, ki bym don kita ki briew ki ban pynkren lem ïa ngi lane kiba ithuh ïa ngi. Ka Voice of the People Party ka kwah ba kum kine kiei kiei kim dei ban jia. Ai ba ki nongïalam ki jong ngi kin long ki nongïalam jong u paid kynnoh, jong u paid trap baroh, ym dei tang jong no jong no. Ka mut ba lada la jop ka party Prah kan peit tang ïa kita ki party Prah. Namar balei ka party Prah kam da dei eh, kawei kaba sngewthuh ka long ba kam da dei eh ban kren tang ïa ka mat election. Hynrei ka party Prah kaba ïalam da u Bah Ardent Miller bad kiwei pa wei kiwei de. Ka thmu ka thong ka jong ka ka long, ka jingthmu ka long ba ym dei eh tang ban ïakhun election, hynrei ban peit ïa ka jingbha ka jingmiat jong u paid Khasi ba ïar jong ngi bad jong ka jylla hi baroh kawei ba kin ym shah ñion beiñ. Nga ai khublei wat la da don kiwei kiwei ki nongkyrshan jong kiwei kiwei ki party. Namar ha kane ka jingsynshar paidbah kaba ngi ong ka democracy, ngi don kata ka jinglong laitluid ba ngin jied ïa ki nongmihkhmat ka jong ngi da kata ka jingsngewthuh ka jong ngi. Nga ai khublei ïa kiba kyrshan wat kiwei ki party ruh, phi don la ka jong ka hok, phi don la ka jong ka bynta ban sngewthuh. Hynrei ka jingthmu ka jong ngi ha kane ka step ka long ban pynshai bad ban ïawer bad ban khot sngewbha ïa phi ruh. Ale ngin ïatrei bad ngi. Ale ngin ïaïaid lang bad ngi ha kane ka party kaba dang thymmai hooid, hynrei kaba la sdang ïa ka ha kata ka jingmut bad ka jingpyrkhat kaba khuid bad kaba thmu ban wanrah ïa kata ka jingïalong ryngkat, ban wanrah ïa kata ka jingkylla, ban ym don shuh ka jingñion beiñ, ban ym don shuh ka jingleh shiliang ïano ïano. Ngi kwah ba ki hospital ki jong ngi ha kane ka thaiñ ka jong ngi kin long kiba biang, ki doktor kin long kiba biang, ki nurse kin long kiba biang, ki don ki fund ban repair ïa ki. Kumta kam dei ba kan thymmai tang ha ka por kaba dang shna ïa ka. Man ka snem kin don ki fund ban repair ïa kine ki hospital, kin don ki fund ban repair ïa ki office ki jong ngi, kin don ki pisa ka ban thied ïa ki shuki ïa ki miej ki jong ngi. Balei ba ki shu rim kumne? Balei ba ki nang shu nang i duk nang i duk? Ka Voice of the People Party lane ka party Prah ka kwah ban peit ïa kine kiei kiei ba kin long kiba bit kiba biang. Ka kwah ba ki nongrep ki jong ngi kin ïoh ka jinghikai. Ngi kwah, ma ngi ruh ngi kwah ba ki nongrep ki jong ngi kin ïoh ka jinghikai kiba kham biang ha kaba ïadei bad ka scheme lane kaba ïadei bad ki ban ïarap ïa ki nongrep. Namar ki nongrep ki dei kita ki bynta kiba kongsan eh ha ka jingim ka jong ngi. Ngim lah ban im khlem ka bam ka dih. Lada ngi don ka pisa katno katno ruh, lada ngim don u khaw, lada ngim don u jhur, kumno ngin bam? Ngim lah ban im ban shu bam tang kata ka pisa khlem jingbam. Kumta ka ngi kwah eh ba ki briew ki jong ngi kin ïoh ban kyntiew ha ka rep ka riang. Ki don kita ki jingïarap na ka sorkar, kumno ki symbai, kumno ban thung ban tep, bad kawei ka long ba ki briew ki jong ngi kin long kiba smat, kiba sting, kiba koit bad kiba khiah, ba ngin lah ban pyndep ïa ki kamram ki jong ngi. Ha ka jingduk ka jong ngi, kumno ngin biang kata ka bam ka dih? Wat lada kane ka ri ka jong ngi ka long ka ri kaba la kyrkhu, ka ri kaba dap shisha da ki jingkyrkhu kiba bun jait, ngi donkam ïa ki lad ki lynti na ka sorkar ba kan ïarap ruh ïa ngi. Khnang ba kumno ba ngin kyntiew ïa ka kam rep ka kam riang ka jong ngi. Phi lah ban ïoh ki symbai na ki office jong ka agriculture, phi lah ban ïoh ïa ki jinghikai kiba bun kiba ngi dei ban ïoh ki jinghikai. Nangta kaba kongsan ruh kawei ka kam ri jingri. Kane ka kam ri jingri ka long kawei kaba ai bam kaba ai dih ïa ngi ha kine ki sngi. Kumta ka sorkar ka don ki lad ban ïarap. Nangta pat de wat ngim ju tip sha nongkyndong ba ki don kiti ki insurance ba ngi lah ban insure ïa kine ki jingri ki jong ngi. Te lada 10 tylli, 20 tylli ngi lah ban ri ïa u sniang, ngi lah ban ri ki syiar. Ngi tang nangta kawei tharai ngi lah ban register, ngin insure ba khnang ba lada jia ka khlam, lada jia ka nemsniew, ngin ym duh lut ïa kita baroh. Namar kata nga shu kyntu ïa ki para shnong ki jong ngi hangne Rngieksieh. Nga shu ïeit ba nga ïoh ban wan ban kren ha phi. Lada ngi don kino kino, ngin ïa leit sha veterinary, ngin ïa leit sha agriculture, ngin ïa leit ha kano kano ka bynta kaba phi donkam. Nangta ki khun ki jong phi ba kin ïoh ïa ki scholarship kiba biang ha ki skul ki jong phi. Te ngin sa lah ban trei kham bha shuh shuh. Nga nud ban ong ngin ïa kynduh ïa i candidate jong ngi. Ha? Ngin ïa kren ïa Bah Powell. Kaei ka lad ban dei ka kyrtong jong ka MDC. Ym dei tang namar ka kam ha District Council. Hynrei ka dei ka kam jong ki shnong ki thaw, jong ki briew ki jong ngi. Ba ngin ïa kyntiew. Bad khamtam eh ruh kumjuh. Ngi ngeit ba haba ngin jop ïa kane ka MDC, pynkyrshan ruh ngin sa ïoh ki kyrtong kiban ïeng na ka bynta ka MLA ruh. Ngin nang lah ban nang pynheh, ban nang pynhiar ïa ka rukom treikam ka jong ngi. Ba ngin kyntiew ïa ki khun ki kti ki jong ngi, ïa ka lawei ka jong ki. Ngim kwah ba ngin sah ha ka duk, ha u tduh jong ka jynjar trak, katba nang jynjar, nang jynjar shuh shuh. Ngi kwah ba ngin nang kiew, ngi sngew sarong ba ki briew ki jong ngi kin nang kiew ha ka liang ka ïoh ka kot, ha ka jingim, bad ha ka jingnang ka jingstad jong ki khun ki jong ngi. Kawei kaba kongsan ka long, to ngin ïa pyndem ha U Blei, ngin ïaid ha ka jingsngewrit. Namar dei tang kata kaban ïarap ïa ngi. Ngan ym kren shibun ïa candidate jong ngi, yn kren shibun kiei kiei ban kren, hynrei candidate yn sa kren shaphang ka District Council ine tai katba ka por ka shah. Hynrei tang kawei ka ong, ngi la jied ïa ka party Prah, ngi la jied ïa ka lynti kaba khuid. Ka lynti ngim ong ba ngi long kiba hok, ngim ong ngi long kiba biang, hynrei ngi jied ïa ka rukom treikam kaba beit, ka rukom treikam kaba aiti lut ba ki nongïalam ki jong ngi kin long ka dohnud kaba ïar kaba heh. Ba u khun Khasi, u paid shnong paid thaw jong ngi kan don ka dohnud jong ki. Ym ïa katei ka shuki, ym ïa ka spah ka phaw, ym ïa kata ka nam ba ka burom tang ïa lade. Hynrei ka jingkiew jong ki shnong ki thaw ki jong ngi, kata hi ka long ka burom. Ngan pynkut ka jingkren ka jong nga, ngin sa ïakynduh pat. Ngan pynkut kawei ka Salm kaba 37, ka dkhot ba 11 ka ong, kiba lui lui kin ïoh kynti ïa ka ri, bad ha ka jingsngewbha kin shong kyrhai ha ka. To ngin ïa puson ïa ki dohnud jong ngi. Kawei ka long ba ki khun ki jong ngi kin long kiba tipsngi, kin kohnguh ki kmie ki kpa. Ki kmie ki kpa kin pyndep ïa la ka kamram. Ka kmie kan burom ïa la u kpa, u kpa un tip ïa la ka jong ka kamram. Ki ïing ki sem kiba khlaiñ ha kaban pyndem ïa lade ha U Blei, bad kiba ïaid ha ka hok bad ka jingshisha, kin long ki ïing kiba khlaiñ, ka shnong kaba khlaiñ, ka ri bad ka jaitbynriew kaba khlaiñ. Nga dang sngewkmen shuh shuh, nga dang ïoh ban kren shuh shuh kiwei pat, hynrei ka por kan ym shah. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka por. Nga ai khublei ïa phi. Nang ïoh ka met kaba koit kaba khiah, nang roi parum pareh, bad U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Tang kine ki kyntien, nga ai khublei ïa phi baroh iwei pa iwei ïa ka jingïaishah ka jong phi, ïa ka jingsngap ka jong phi ïa ine i jingkren i jong ka sngewbha ban map, bad phi lah ban pynbeit kum kato ka jingkren kaba kan biang, ban kloi ban biang, da ban kdiang da kaba sngewrit bad da kaba kine ki kyntien. Khublei, U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Khublei shibun kong, kito ki mat kiba phi la kren, ba phi la pynshai ha ka rukom ka jong phi, ba phi la pynshai khamtam ïa ki longkmie. Kane ka lah ban ka bym biang ka jong nga ruh kum u sordar ban pynwad ïa ka na ka party UNC kan sa ïalam ngan ki ki nongrep. Namar hangne hapoh shnong jong ngi don iwei ba trei kam sorkar leh noh tang iwei ar kiba don ha ka Government LP School, kiba don tang iwei ar kiba don ha ka Police Department, kiba don iwei ar kiba don ha ka kam sipai, tang kita hi ym don, hooid la don ruh ki doktor, iwei doktor, iwei engineer, ki la don hi tang ba kam pat biang. Te kyrmen ba nangne shakhmat lyngba ka jingdon ïalehse kane ka party, namar ba kane ka party ka peit bad ka ngeit ïa kata ka jingbamsap. Kyrmen ba ki khun samla jong ka shnong ka jong ngi ruh ki bun hi kiba la nang la stad, kiba la pass matric, la pass PU, kiba pass BA, bad kiba la pass ruh ïa ka kiwei kiwei ki kyrdan kiba la ïa bun hi katto katne ruh kim pat don kiba ïoh kam. Te kyrmen ba lyngba ka jingdon jong ka party UNC kan sa ïalam hapoh District Council, kan sa ïalam ha ka Jaintia Hills District, bad kumjuh ruh UNC ha u snem 2028 lada ka urlong kane ka sem, te UNC na ka liang jong ka sorkar ha u 2028 ngin kyrmen ba ki MLA kin sa mih kham bun ha kane ka state bad kane ka jylla ka jong ngi. Te hynrei tang mynta ngi don tang saw ngut, katkum ka jingtip ka jong nga. Te hynrei ba kyrmen ba next ha u snem ban wan jong kane ka MLA kan sa kham bun. Te khublei shibun kong kine ki jingkren ki jong phi. Nga kyrmen ba ki paidbah khamtam kiba shong ha ki ïing ki ong ba itai i kong i dei nangno ïa lehse pat ïoh sngew i kna ka por ba ïathuh i dei nangtei na pok Mawroh. I khun jong i Bah Thuid ngi ithuh bha ïa i, la paralok bha ïa i mynshuwa, hynrei mynta pat ngam ïakynduh shuh. Te Bah Thuid ngi ithuh ithaw bha. U ruh ïa nga u ithuh ithaw bha. Te khublei shibun kong kine ki kyntien ki jingkren ki jong phi ba ki paidbah ki la shahshkor ïa kane. Te ha kane ka por ngan pynslem ka por ka long shai ïa ngi. Namar ngin sa ïa khlek ki jong ki jong ki kam. Mynta ngi la sdang ka por ban ïarep ïa u phan. Te ngi la sdang ban ïa ki ha. Te ha kane ka por ngan khot sa i candidate ki jong ngi. Ita i dei Bah Puel Sohkhlet i ban sa ïeng ban sa ïaleh ïa kane ka MDC hapoh Khasi hangtei hapoh District Council. Te sa nang wei nang wei khmat lada in jop bad lada ma ngi ki paidbah ngin ai ka jingkyrshan kaba pura ïa i ba i in sa long ka jingjop na ka bynta ka Pariong bad ka Mawthadraishan constituency. Te ngim pat pynduh ïa kane ka kyntien Pariong Mawthadraishan constituency namar balei ka dei ka jingsdang kane hapoh Pariong mynshuwa. Te ha kane ka por ngan khot noh sngewdon ïa i Bah Puel Sohkhlet kiba dei candidate jong ka party UDP. Khublei shibun eh ïa i Bah Jasper Pariong, ba long sordar ba don burom ïa ka shnong Rymphang. Ïa i kong Marco Dornen Syiem, iba da ban ai jingkren mynta. Ïa kiwei pat ki riewrangbah jong kane ka shnong Rymphang. Nangta ïa ki nongkmie, bad kumjuh ruh ïa ki khun samla jong kane ka shnong. Ba lah ban poi ha kane ka por ha kane ka phyllaw jong ka ïing dorbar. Bad kumjuh ruh nga khot nga wer ïa ki paidbah nongshong shnong ba don ha ki ïing ki sem, ba don ha ki nongkhatrei ki jong ki, ba don ha ki dukan, lane ba don ha kano kano ki jaka ruh. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba sa shisien pat ïoh ban wan ha kane ka shnong jong ki. Hadien ba nga la wan ha kato ka miet, te namar ba ki briew ki para nongshong shnong ka la kham miet, ka la kham khriat. Nga pynsangeh shuwa ïa ka jingïalang, te hynrei sngewnguh ïa U Blei pat ban ïoh ïa kane ka step. Ba wat hapdeng ka jingdon ba mynne mynstep mynta pat ka la mih ka sngi kaba thymmai bad kaba pynsngew. Ngi sngewkmen ba ngin don ha kane ka shnong ka jong phi. Ka shnong Rymphang, kane ka shnong kaba pawnam bad kaba don ka jingïasnoh bha bad ka kyrteng jong ka party VPP. Namar hangtei hapoh Nongkrem ki don bun ba ki shnong ba ai kyrteng Rymphang. Ha ka shnong Nongkrem ka don ka dong ka ai kyrteng ka shnong Rymphang. Nangta hangne Janlum Shillong ruh ka don kawei ka shnong ba ai kyrteng ka shnong Rymphang. Kaba mut ba kane ka shnong, kane ka shnong kaba pawnam hapdeng jong ka shnong Khasi jong ngi. Ngi sngewkmen ba hangne hapoh Martharshan jong ngi ruh ka don kane ka shnong ba la ai kyrteng ka shnong Nongïingkseh. Te paidbah kiba ïeit, ngi wan ha kane ka por ban pynshai na ka bynta kane ka election MDC. Te shuwa ban pynshai ïa ki mat treikam jong ka VPP na ka bynta kane ka election MDC, sa shisien pat nga sngewdei ban pynïathuh ïa phi, hooid, i Sordar i la ong mynne ngi dei paralok bha ba ngi ïa bat ïa ki kam Sordar. Na ka kyrteng jong nga ka dei Bah Paul Sohkhlet. Nga shong nga sah hangtai hapoh Kynshi Mawria, hangto ha station, bad ka ïing jong ngi ka dang masnah bad ka ïew Kynshi. Kiba bun ki nongshong ïew, kiba shong ïew ha Kynshi, kiba tup um, ki tup um kiba dang ha ka ïing ka jong ngi. Te nga dang lai ngut ki khun bad i kmie khun jong nga bad i trei ki nurse hangtei ha Markasa PHC. Ka kam kaba nga trei shuwa ba ngan rung sha kane ka jylli saiñ pyrthei, ka dei ka kam kaba nga pynsngew ïa ka jingsahdien jong ki paidbah, ïa ka jingshah ibeiñ jong ki shnong ki thaw ki jong ngi lyngba ki lad pathai khubor. Te kine ki 30 tylli ki snem kiba nga la trei ha kane ka kam shakri paidbah, nga la ïaid kylleng kylleng ki shnong ki thaw jong kane ka ri ka jong ngi. Nga la ïaid bunsien nangne napoh Rngiekseh ruh, ba ngi leit sha Mawkyrwat, ba ngi leit sha Pariong, bad kylleng kylleng ki shnong ngi leit ruh. Ngi ïaid lyngba jong kane ka shnong. Kumta nga sngewjuh, nga sngewshngaiñ, nga sngewjan ïa kane ka shnong. Bad khamtam eh ha kane ka sngi kaba mynta nga sngewjan namar ba ka la wan khamtam eh ki longkmie ki longkpa. Ai khublei ruh ïa i bah, i briew, i kurim jong i kong, ba ju synran ïa ngi man la ka miet ba ngi leit sha kylleng kylleng ki shnong ban pynshai bad kane ka MDC election. Te namar ba ngi la buh ïa ka jingïalang hangtei hapoh Nonglait ha ka por 9 baje, ha kane ka por ngan pynshai. Kane ka dei ka mat treikam lane ka manifesto kaba la pyllait da ka party VPP ha kine ki sngi kiba la dep ban pynshai ïa ki paidbah ha kaba dei bad ki mat kiba ngin ïaleh ïa kane ka election MDC. Ha kane ka mat kaba la pyllait da ka party VPP, mo, kaba ong ne mo, ki mat treikam na ka bynta ka election MDC sha Khasi Hills Autonomous District Council bad sha Jaintia Hills Autonomous District Council jong ka Voice of the People Party lane kata ka party VPP. Kaba nyngkong, ki nongrim, ka jingburom bad bud lynti ïa ka riti synshar ka ri India. Ngi burom bad bud lynti ïa ka jingsynshar paidbah, ka jinglaitluid, ka jinglong ïaryngkat, ka jingïatylli, ka jingbymsngewniam, ka imsuk imsaiñ, kiba long ki nongrim jong ka riti synshar jong ka ri India. Kaba ar, ka jingsynshar bakhuid basuba. Ngi ïeng na ka bynta ka jingsynshar kaba khuid kaba suba bad ngi pyrshah ïa ka jingbamsap bad ka jingpyndonkam bakla ïa ka bor bad ka jingdon jingem jong ka District Council. Kaba lai, ka jingsynshar kaba larkam. Ngi ïeng na ka bynta ka jingsynshar kaba larkam lyngba ka jingtrei hok kaba sngur, ka jingtrei kaba ym shah shiliang, ka jingtrei kaba don bad ka jingkitkhlieh ryngkat ka jingtreikam kaba ngi lah ban ai ka jingkheiñ kaba shai. Nangta ngi ïeng ban ïada ruh ïa ki mat pyni jong ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia bad kumno ruh ban ïada ïa ka hok tynrai jong ka jaitbynriew kum ki trai ri trai muluk. Kine ki mat ki dei kiba kren na ka bynta jong nga bad jong phi kum ki nongshong shnong jong ka shnong Rngiekseh. Namar ngi donkam ban ïoh shisha ïa ka jingsynshar kaba khuid kaba suba. Ngi la ïohi ïa kine ki sngi kiba la dep bad ym tang ba ka party VPP ka ïohi, hynrei uwei pa uwei u nongshong shnong, la ka long ha sor ne ha nongkyndong, ngi ïohsngew ïa ka jingud ka jingnam jong ki paidbah ïa kata ka jingsynshar kaba la don ha kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Naduh kine ki 10 snem, ki 15 snem, haduh kine ki sngi kiba mynta ruh ngi ïohsngew ki paidbah ki ong ngi la thait. Ngi la ngiah ïa kane ka jingsynshar kaba don ha kane ka ri ka jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta. U paidbah ba duk u la nang duk, uba riewspah u la nang riewspah. Ka don ka jingleh shiliang khmat kaba ai laitluid lane kaba ai laitlan tang ïa kita kiba don spah. Katba kiba duk kiba suk, la ka long ki nongrep, la ka long ki nongbylla, la ka long ki nongshong dukan, la ka long ki nongñiah kali, ki la ïa ud ïa ka jinghiar jong ka kamai ka kajih, ïa ka jinghiar ka rukom long jong man jong ka imlang ka sahlang. Ki samla ki la lynga, ki la pisa ha ka wad kam ïa jam, ha ka thung kam thung jam. Namar ba ka don ka jingsynshar ka bym hok ka bym khuid. Dei namar kata ka daw ka VPP ka la buh ïa ka mat kaba kham kongsan eh, ba kata ka long kumba la ong da i Kong Markor mynta, ïa ka jingsynshar kaba khuid kaba suba. Haba don ka jingsynshar kaba khuid kaba suba, ngi kiba shong ha ki ïing ki sem, haba ki khuid ki ïing ki sem ki jong ngi, Haba ki kamra jong ngi ki khuid. Haba ka ïing shet ja jong ngi ki khuid. Haba ki tiar bam tiar dih jong ngi ki khuid. Haba ki jaiñ jong ngi ki khuid, katno ngi sngewtynnat. Ngi sngewkmen bad ngi sngew ka wan ka jingkhiah, ka wan ka jingkoit ka jingkhiah ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Hynrei haba ki ïing jong ngi ki jakhlia, la ka long ka kamra shet ja, la ka long ka kamra thiah, la ka long ka mynsiem ka phyllaw ka jong ngi, la ka long ki jaiñ ki nep ka jong ngi, katno ngi sngewwit, katno ngim sngewtynnat haba ka don ka jingjakhlia ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Kumta ruh ka long ha ka synshar ka khadar ki paidbah kiba ïeit. Haba ka don ka jingkhuid, ka mynsiem ka kmen, ki samla ki kmen, ki nongrep ki kmen, ki nongbylla ki kmen. Namar balei? Namar haba ka don ka jingpynïaid kaba khuid kaba suba, ki lah jingïarap na ka bynta jong ki nongrep, ki poi hok sha ki nongrep. Ki nongrep kiba donkam symbai ki ïoh ïa u symbai. Ki nongrep kiba donkam ïa ka sboh ka dawai ki ïoh ïa kita ki sboh ki dawai na ka bynta ban pynim ïa ka rep ka riang ka jong ki. Ki don shibun ruh ki lad jingïarap lane kita ki skim kiba ngi ong na ka bynta ki nongri jingri. Ka sorkar ka la buh shibun ki skim, ym tang kiba la wan na ka sorkar jylla, hynrei ki la wan ruh naduh ka sorkar pdeng lane na ka sorkar nangtei na Delhi. La buh shibun ki lad jingïarap na ka bynta ki nongrep, ki nongri jingri ha Rngiekseh, Mawkyllei bad kiba bun ki shnong jong ka Mawthadraishan Block bad ki block kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei namar ba ka don ka jingsynshar kaba ym ïaid beit, namar ba ka don ka jingsynshar kaba leh shiliang khmat, namar ba ka don ka jingsynshar kaba ym khuid kaba ym suba, kumba la ong i kong mynta, kine ki lad jingïarap ki sahkut noh tang ha shiteng lynti. Ki poi noh sha ki briew ki bym rep bym riang. Ki ïing tin, lane ki tin kiba ai na ka sorkar, ha jaka ban ïoh ki briew kiba duk, kiba don ki ïing kiba shu shna malu mala, la ïoh tin pynban da ki briew kiba don ki ïing dewbilat. Ki skim rep, ki sboh dawai kiba dei ban ïoh ki nongrep kiba rep, la ka long ban rep phan ban rep kba, lane ki jhur ki jhep, ki poi pynban sha ki briew ki bym ju rep ju riang. Kata ka dei kaba jia bad kaba long ha kane ka jylla ka jong ngi bad ha kane ka ri ka jong ngi. Bad ka VPP ka ong, ngin ym shah shuh ïa ka jingtreikam kaba kum kane. Ngin wanrah noh ka jingkylla ha ka synshar ka khadar. Ka dei kata kaba ngi kwah ban wanrah ka jingkylla ha ki shnong ki thaw ka jong ngi bad ha kane ka ri ka jong ngi. Ban pynkylla ïa kata ka rukom treikam. Kam long tang ba ngin shu wan ban pynshai ïa phi, ban ïalap ha ki election ka jong ngi. Ka dei ba ka shong ha ka kti ka jong phi, iwei pa iwei ki nongshong shnong, ha ka por ba ngi jied ïa ki nongmihkhmat. Dei namar kane ka daw ba na ka liang jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u president jong ka VPP, Doctor Ricky Syngkon bad kiwei pat ki nongïalam jong ka VPP, ngi leit kylleng kylleng ki shnong ki jong ngi ban hikai, ban pynshai ïa ki paidbah ha kaba ïadei bad ka rukom jied ïa ki nongmihkhmat. Namar lada ngi bakla ha ka rukom jied ïa ki nongmihkhmat, ngin ïoh ruh ïa ka sorkar kaba synshar ha ka lynti kaba bakla. Lada ngi la pynthied ïa ka jingjied jong ngi ïa ki nongmihkhmat, la ka long ban jied ïa u MDC lane ban jied ïa u MLA ruh, ka mut ngi la bakla, ngi la tngit ba ngin ïoh ruh da ka sorkar ka bym khuid ka bym suba. 10, 15 tylli ki snem ki la ïaid. Kane ka jingpynshai na ka liang jong i Bah Ardent bad khamtam eh hadien ba la thaw ïa ka party VPP. Ngi la sdang ban ïohi ïa ki soh kiba thiang, ïa ki soh kiba bha. Haba ka election 2023, ki paidbah ki la pynjop saw ngut ki MLA jong ka VPP khlem kano kano ka bor pisa. Ha ka snem 2024, la pynjop sa ïa u MP ba don burom jong ngi, u Doctor Ricky Syngkon, nangtei na ki shnong ki thaw ki jong ngi, ban long kum u MP jong ka Lok Sabha khlem da pyndonkam kano kano ka bor pisa. Kata ka dei ka party VPP kaba wan ruh ha kane ka sngi kaba mynta hangne hapoh Rngiekseh ban tyrwa ïa phi na ka bynta jong kane ka election MDC kaba ngin sa jied ïa ki nongmihkhmat ka jong ngi pat sha District Council kaban sa long ha ka 21 tarik jong une u bnai uba mynta. Ha kane ka mat treikam MDC election ruh kaba la pynmih da ka party VPP ka long ba ngin ïaleh pyrshah ïa ka jingbamsap, ïa ka jingbym pyndonkam bakla, bad kumjuh ruh ïa ka jingbymkhuid ïa ka synshar ka khadar kaba don ha District Council. Ki paidbah, lehse ngi sngew lyngngoh ba kumno ka District Council kaba dei ban peit ïa ki it ki hima, kaba dei ban peit ïa ka jingsynshar shnong synshar thaw, kaban pynskhem ïa ka rukom bat khyndew, kaban pynskhem ïa ka jinglong trai jong ngi ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ki khlaw ki btap, bad ïa ka jingdon jingem ha kane ka mei mariang. Kumno te kane ka bor ka lah ban pyndonkam bakla pat ïa kita ki skim, ïa kita ki lad jingïarap lane ïa kita ka fund kaba wan na ka sorkar India. Ïa kane la lap lyngba ka report, lane kata ka CAG report, lane kata ka audit report kaba ngi ju ïa tip ha ki balang ki jong ngi, ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. La lap ba ka la don ka jingpyndonkam bakla ïa ka pisa kaba jur ha ka liang jong ka District Council ha ka jingïalam jong kiwei pat ki party. Ka VPP haduh mynta kam pat don kino kino ki MDC ha District Council. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong kaba ngin ïaleh ïa kane ka election MDC. Pat ba ngan ai ïa phi kawei ka nuksa kaba la jia ha kaba ïadei bad ka jingpyndonkam bakla ïa ka skim ha District Council. Ha ka snem 2021, ka la don ka skim kaba la ai da ka sorkar jong u Narendra Modi. Bad kata ka skim ka long ban shna ïa ka pung dohkha. Ka skim kam dei kaba rit. La ai ïa ka skim sha ka District Council ba kan shna ïa ka pung dohkha. Lyngba jong kane ka pung dohkha kaba la shna ha ka jaka jong ka District Council hangtei hapoh Ri Bhoi District. Khnang ba ka District Council kan ïoh ïa ka khajna lane kan ïoh ïa kata ka bai musur lane ka jingpynmih lyngba jong kane ka pung dohkha, la ai ïa ka skim kaba haduh 25 lak. Nga tharai jin da la ai ïa ka skim kaba 25 lak ha District Council, lane lada ka District Council ka la ai ïa kane ka skim ha ka shnong Rngiekseh ban shna ïa ka pung dohkha, ka da long ka jingmyntoi kaba khraw, ym tang ïa ka shnong Rngiekseh hynrei ïa ki paidbah nongshong shnong jong kane ka shnong. Ngi ïohi kumno ki briew ki shna pung dohkha ha kane ka sngi kaba mynta, ki pynlong ki jingkhwai. Ym dei eh to ka khwai pynïakhalai kaba ai prize ki phew lak tyngka hynrei kaba ki briew kin sngewtynnat ban khwai dohkha na ki pung ki jong ngi. Ngi lah ban shim ka bai khwai 50 tyngka, 100 tyngka, kan long ka jingïarap na ka bynta ki shnong ki jong ngi. Hynrei kaei kaba sngewlyngngoh ka long ba na kane ka pung dohkha kaba 25 lak tyngka, hadien ba la prem ïa ki dohkha, hadien ba la ai wai ban khwai na kane ka pung, ka jingmih na kane ka pung kaba 25 lak tyngka, la shem ba ka long tang 7000 tyngka. Mutdur phi ki paidbah, ka skim ka pung kaba 25 lak, ka jingmih pat ka long tang 7000 tyngka. Kata ruh ka dei ka pung jong ka District Council. Kane ym dei ba ong ma nga, hynrei ka dei kaba la kren, kaba la jubab ha ka dorbar jong ka District Council, kaba la pynmih ruh ha ki lad pathai khubor. Ka la don ruh ka jingthungkam kaba sop sop. Haba ngi ong thungkam sop sop, ka mut thungkam khlem da don kano kano ka jingkhot interview, khlem da don kano kano ka exam, haduh palat 80 ngut ki nongtrei ha District Council. Na kata ka daw, kane ka rukom thungkam tang ïa ki briew kiba ïajan bad kito kiba don ha ka bor jong ka District Council. Kawei na ki mang treikam jong ka VPP kaba don ha kane ka manifesto ka long ba ka VPP lada ka wan ha ka bor synshar ha District Council, kan thung noh da ka bor kaban don kata ka jinginterview, lane kata ka jingkhot rungkam, kaban da don ki exam ïa ki samla ki jong ngi kiba la nang kiba la stad, ba tang kita kiba pass ha ka interview yn thungkam ïa ki. Kane ka dei kawei na ki jingtreikam ban wanrah ka jingsynshar kaba khuid kaba suba ha ka liang jong ka District Council. Kane ka District Council ka dei na ka bynta ban peit ïa ki shnong ki thaw ki jong ngi bad ïa ngi u paid Khasi Khara. Ngan pynshai ki katto katne ki bynta kiba dei bad kane ka District Council. Lada ngi phai pat sha ka Mawthadraishan constituency ka jong ngi ki paidbah kiba ïeit. Kaei kaba nga ïohsngew sharum shaneng, la nga shong ha ki dukan sha, la ngi shong kali, la ngi leit sha ki shnong ki thaw, ngi ïohsngew ba ki paidbah ki ong, hadien jong ka election MLA te ngi la shem shitom shibun ban ïakynduh ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi. Lada ngi phone ruh ym ïoh, ngi donkam ban sign ki kot ki sla, ki samla pule ki donkam ban sign ïa ki form scholarship ruh, ngim ïakynduh te ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi. Nga kynmaw ki briew ki ong, nga kynduh shi kynhun ki longkmie ki ong, o ba ha ka por ba long MLA i Bah HB Nongsiej te ngi dang ïakynduh phi ha ïing ban phah sign ïa ki kot ki sla, lane ban leh kino kino ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw. Hynrei hadien kata pat ka la shem shitom ïa ngi ban ïakynduh ïa kine ki mihkhmat. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, ka kam nongmihkhmat kam dei eh tang ban wanrah ïa ki skim, kam dei eh ban wanrah tang ïa ki development, hynrei kaba kongsan ka long ban ïakynduh ïa ki paidbah kiban pynpaw ha la ka jong ka jong ka jingeh ka jong ki, la ka long ki driver kali, la ka long ki nongrep, la ka long ki nongri jingri, la ka long ki dorbar shnong bad kumta ter ter. Namar kane ka daw nga wan ha khmat jong phi ha kane ka por kaba mynta da ka mynsiem kaba sngewrit, da ka mynsiem ka jingsngewieit ïa phi, da ka mynsiem ka jingsngewjan ïa phi. Hooid, ngam don ka spah ka phew kum kiwei ban ïarap na ka bynta jong phi, hynrei nga don pat ïa ka por ba ngan ai ban ïakynduh ïa phi ki paidbah. La phi long ki wan ha ka ïing ka jong nga, la ka long ngan wan ïakynduh ïa phi sha ki shnong ki thaw. Namar kum ki briew, khamtam eh kum ki nongkyndong, ngi mad shibun ki jingeh, ngi mad ïa ka jingduk ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Ki samla ki mad jingeh ha ka jingtreikam ka jong ki. Ki riew rangbah ki mad ïa ka jingeh ha ka jingtreikam ka jong ki. La ka long ka jingtreikam la jong, la ka long ha ka rep ka riang, la ka long ha ka kam ri jingri. Ngan ai ïa ka por ka jong nga na ka bynta jong phi ki paidbah. 30 tylli ki snem nga la ai ïa ka por ka jong nga. Nga trei ka kam kaba nga hap ban trei naduh mynstep, naduh ba ryngkang khie haduh ka por 12 baje, 1 baje mynmiet. Wat ha ka sngi U Trai, ka sngi U Blei ruh, hadien ba nga la wan jingïaseng, wan jingshakri, nga ai ïa ka por, nga leit sha ka office ban treikam na ka bynta kane ka kam shakri paidbah. 6 snem nga la shakri, nga la ai ïa ka por ban long kum sordar jong ka shnong Kynshi Mawria. Ka office jong nga ka don hangtei ha Shillong. Hynrei nga ai pat ïa ka por ban shakri na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Hooid, nga long ruh u shakri uba rit ha ki kam balang. Nga ai ïa ka por ka jong nga ban peit, ban sumar ïa ki khun kiba don ha ka balang ka jong ngi. Katno tam ngan ai ïa ka por ka jong nga kum uta u nongmihkhmat jong phi, kum uta u MDC uba la ïoh ïa ka tulop kaba biang. Ngi shakri kum ki sordar shnong, ngim don kano kano ka jingsiew. Ngi ïatrei ïa ka kam jong U Blei ruh, ngi trei da ka mon laitluid, da ka mon sngewbha, da ka jingkmen. Te kat kane ka kam kaba phin pynshet ha nga ka shuki kum u MDC, hato ngan ym trei hok seh ha kata ka kam kaba la siew ïa ngi da ka tulop? Ki paidbah, nga ai ïa phi ka jingkular ba ngan shakri hok ïa phi, ba ngan trei hok ha ka kam kaba nga trei. Bad khamtam eh ngan ai ïa ka por ban peit, ban ïatreilang bad ki dorbar shnong, ban ïatreilang bad ki longkmie, ban ïatreilang bad ki samla kiba don ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Nga sngewsynei ïa ki paidbah jong ka shnong Rngiew-Kseh, haba i sordar i ong ba ki bun ki briew shane ki dei ki nongrep, hynrei kim ïoh satia ki lad jingïarap lyngba ka tnat ka rep ka riang. Ki don shibun ki nongri jingri, hynrei kim ïoh satia ki lad jingïarap lyngba kata ka tnat kaba peit ïa ki nongri jingri. Na ka liang ka jong nga, kumba nga la ïarap ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Kynshi Mawria bad kiwei pat ki shnong kiba marjan, ha kaba dei bad ka jingïoh ïa ki lad jingïarap na ka tnat ka rep ka riang. La ka long ha ban shop ki bor jong ka mariang, la ka long ban wad ïa ki skim na ka bynta ka tnat jong ka veterinary, bad kumjuh ruh ha ka tnat jong ki kam bylla. Nga kular ha pyrshah jong phi ha kane ka por, ngin ïatreilang bad ki lain ba mynsiem jong ka shnong ki thaw jong ngi, bad ka dorbar shnong, bad ki seng longkmie, bad ki samla, na ka bynta kine ki lad jingïarap kiba pher bapher kiba la wan lyngba ki department kiba pher bapher jong ka sorkar ka jong ngi. Nga kwah ha kane ka por ka long, na ka liang jong nga, nga kyrpad, nga kyntu ïa phi ki riew rangbah, ki longkmie, ki samla, ai ka jingkyrshan ïa ngi ka VPP, ai ka jingkyrshan ïa nga ha kane ka MDC election. Bad kaei kaba ngin ai sha phi pat ka long ka jingtrei hok bad kata ka jingshakri kaba ngin ym tyngkai ïa ka por ka jong ngi. Khnang ba ngin ïa wanrah ïa kata ka jingsuk ka jingsaiñ ïa ki shnong ki jong ngi. Ngin peit ïa kata ka roi ka par ïa ki shnong ki jong ngi ha ki bynta kiba pher kiba pher. Ngi ngeit skhem ruh mynta na ka liang ka jong nga ngi ai kata ka jingtyrwa. Kumba la ong i sordar, ka VPP ka don saw ngut ki MLA kiban kren ïa ka jingeh jong ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Rngiew-Kseh ha ïing dorbar assembly. Khamtam ngi don ruh ïa u MP jong ngi uban ïasaid, uban ïakren, uban pyni ïa ka jingeh jong ngi ki nongkyndong hangtei ha dorbar hapoh Delhi. Namar kiba bun ki lad jingïarap kiba wan na ki shnong ki jong ngi, ki ïaid lyngba jong ka block, ki dei kiba wan nangtei na ka sorkar pdeng. La ka long ka jingtrei 100 sngi, la ka long ki skim baduk, kito ki skim PMAY, la ka long ki skim paikhana, ki dei kiba wan na ka sorkar pdeng. Bad dei u MP jong ngi uban ïasaid ïa kita ki skim ki jong ngi kiba wan nangtei napoh Delhi. Ngi ngeit lada phi baroh phi ai ka jingkyrshan ha kane ka MDC election kaba sa long ha ka 21 tarik. Kumba la ong i Sordar, ka jingjop jong kiba bun ki MDC, ka jingkyrshan ka jong phi ban pynjop bun ki MDC ha ka election MDC mynta ka snem, kan long ruh ka lynti kaba ngin jop bun ki MLA ha ka election kaba sa long ha kine ki snem ki ban wan, kaban pynlong ïa ka party ka jong ngi ban knieh noh ïa ka bor synshar na kiwei pat ki party kiba la synshar donbor ïa kane ka ri ka jong ngi, kiba la leh beiñ, kiba la leh sat ïa ki paidbah, kiba peit tang ïa kita kiba heh spah, kiba klet noh ïa ki briew kiba duk, kiba klet noh ïa ki nongrep, kiba klet noh ïa ki samla ki jong ngi, kiba klet noh ïa ki longïing longsem, ki riew kynthei, ki khunswet. Hynrei ka VPP kumba ka la ong ba kan wanrah ïa ka jingsynshar ka bym leh shiliang ïano ïano ruh. Ngi ngeit lyngba ka jingkyrshan lem ka jong phi, lyngba ka jingai lem jong phi ka kti kamon ka kti kadiang, ym tang ïa nga hynrei ïa i Kong Nah Markor, ïa i Bah Ardent, ïa i Doctor Ricky Syngkon, ngin ïohi ïa ka lawei kaba phyrnai jong kane ka ri ka jong ngi. Nga kwah ba phi ki paidbah, ha ka 21 tarik jong une u bnai, ngin ïa mih na ki ïing ki sem ki jong ngi ryngkat bad ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi ba kane ka vote, ba ngin thep vote ha ka 21 tarik na ka bynta ka jingjied ïa ka MDC election, ka dei ba ngin ong ha lade shimet shimet ba kane ka vote kaba ngan ai ka dei na ka bynta kine ki khun ki kti ki jong nga. Nga isynei, nga pyrkhat ïa ka lawei jong kine ki heprit kiba phi wanlam hapdeng jong ngi ha kane ka por kaba mynta. Lada bakla ma ngi ki kmie ki kpa ha kane ka snem 2025, kan long ruh ka jingbakla na ka bynta ka lawei ka jong ki. Shano kine ki heprit ki jong ngi kin poi, lada ma nga bad ma phi kum ki kmie ki kpa ïa bieit ïa kata ka pisa ka por election, klet noh pat, ki pynjot noh ïa ka lawei ka jong ki. Ai ma ngi kum ki kmie ki kpa ngin siang lynti ïa kane ka sngi kaba mynta, ngin plie ïa ka lynti kaba phyrnai ïa kata ka lawei ka jong ki naduh ka 21 tarik jong une u bnai uba mynta. Te ngi la slem ka por, hynrei nga kyrpad ïa phi kiba don ha kane ka jaka, ngi ïeng lang hangne ha khmat kum ka dak ka jingsngewkmen, kum ka dak ka jingkyrshan ïa ka party VPP, kum ka dak ka jingkyrshan ïa nga kum u kyrtong uba ka party ka la jied na ka bynta ka MDC election. To ngin ïa ïeng lang ha khmat kane khyndiat. Ngin ïa pyrta ïa ka shap ka jong u Prah. U Prah u don ha ki ïing ki sem ki jong nga bad jong phi. U don ha ki tyngkir ka jong ngi. Ngi rah ha ka por ba ngi leit shoh kma, shong ha ïing haba khawai, haba ïa bri, ïa pyndonkam da u Prah, haba ïa kwah kwah, haba kumta ter ter. U dei u nongkynti jong nga. Um dei u nongkynti tang jong ka party VPP. VPP. Jong kane ka shnong, ai ïa kane ka lad ba ngin pyndonkam ïa kane ka tiar pynsawa jong ka shnong. Khublei shibun. Ka thaw hi baroh kawei, U Blei un kyrkhu ïa ka shnong ka thaw, un ai ka jingnang ka jingstad ïa i Sordar, ban ïalam ban ai ka jingsynshar ïa ki paidbah nongshong shnong. Ki longïing ki longsem, ngi ïatrei da ka jingïeit, ngi ïatrei da ka jingsngewkmen, ka jingïaburom ka liang iwei ïa iwei. Bad khamtam eh, U Blei un ai ïa phi ïa ka jingstad ka jingshemphang. Nga kyrpad ïa phi baroh kiba don ha kane ka por, ki rangbah, ki longkmie, ki long Nang kiba stad, la ka long kiba spah, kiba duk, la ka long tang kiba bynta ruh. Ai ka jingïatrei lang baroh. Ngi ïa kham kham ka ïa kham. Dei kham sngewtynnat kham sawa ka sngewtynnat ngi. Dei ka por kumba ong ki ngi ïa. Ngi ïa u nongkynti jong ngi. Ngi sa sngewtynnat ngi ïa ka shap jong u Prah ngi ïa pyrta la sini. Ba ngi kata sa pynlai ma ngi kata kiang. Sa shisien pat khublei shibun ïa phi baroh, nga da sngewkmen sngewbha. Dewan, para pynpor, ban leit doh, ban rap ban masa da. Bun jali sha ki jaka rep ka jong ki, te dei. So pan ngi ka bynta ngi ka sha, na ban duk ki briew ki ba beh sha ki kam ki jong ki. Na ki man ma ka sha jong la sha bu. Ki ka ma siem ka bynta ki ai dei. Haba ki ïa pa ki kam ki jong ki jong ki. Ki pynshai ïa ka na ka ngi ngi wan bun ki ngi leit campaign kumne. Na ba ki bun ki jong ki kam ki jong ki burom. Ka jingtrei kam ka jong ki. Ngi wan anu la ngi ngi pynshai ïa ka lang ki ka biang kata. Te na ka por ngi ïa pyrta lang. ka shap ka jong u Prah. Ha u Prah! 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 Shisien, ka shisien ki nongshong kham jam ba. Ïa, ka kham jam ni ba ta shisien. Ha u Prah! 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 Khublei shibun, khublei shibun, khublei shibun. Ha kane ka step na ka bynta